para bir hau trai Jesus Christ ke gospel menda kasngi kabu hakama jungi kato kadne tiliki jinge kababun ki briu ki akendu kabaningkong kalong ke jingale jungi bat ka pop kaba ar kalong ya ke jinge jungi ban map ya kiwe ki balesniu yangi ki balebain yangi ki ba krentat burom yangi ki ba yashun yangi bad habau jisu ula kren kumne haki apostol kilingamen si ki sautu kane kalam ke jingi kai kaba e yaki ban kongu ban em namar ki sautu haka jinglong do janki ki don bun ki jingele hapo janki halor ka pop ka jingtenju ka jimpen shoy bat ka jingkwa ban le pop ka khalain ha ka jingem jange brio bun ki brio ki shim ya ka jingarai bun sin banum im shukumne banum lesh ukumne henre ki ai ngop ha kaju shi kaju ba don ki brio ki ba du jingkermen namar kane ka daw omde namar ba kim id ya jisu henre ka jing thalor janga do janki kapalong yeki ban sngola rain tenteng ne sngo si tenteng ban du jingkermen ban namar kane ka daw ki stang ban jingai no na ujisu na kabalang baki ong kam min doishu ban mane ujisu kam min doishu ban lei jinyaseng kam min doishu ban lei mas kam min doishu ban lei plapop don bun ki briu ki kren kumne namar ba kim don ka bor satya ban light luid na kane ka jinge nangda don bun ki briuru ki ba bham ensiem ki ba idia jisu henre khaba poya ka binda ban yesuk bad ki briu ki shan jinge namar ki don bun ki baro hakama janki khaba kaba ki marjan janki ki bayid batoin janki ki lale yaki de ki kit yak jinkit ki bakia barabor hapo janki lese don ki balle bein yaki we don ki bashat kala yaki we don ki ba pin sausi palat yaki we don ki ba pinja buram yaki don ki ba pin mong hadu kata ke jingim janki bad haba ki puson yaki baro kimla satya ban ma bad ki apostol kilas ngap ya ujisu kran kam kumne bad ujisu ong la da don ki briu ba pelai pop yapi la da don ki briu ba pinshoy yapi khabrat no yaki da kabate ya umautliat haurundang janki bad ki apostol kila kinde kila snausi namar mangapor haba ki kran mangapor ki persham ban yade bad ki briu ka pop hapo janki ke jingtolot hapo janki kap shayad pinshoy yaki vai bad kila snau kinde kila kuslai jimmod bad minda kila stang banyo ya ke jimpen sle jong mensiam bakuid hapo janki ke jim parasad jong bale bad kila sautu ban light luid na kini ki jinge baro kidon kam tang kawei kata kalong ban roy ha ka jinge kalam roy ha ka jinge nimla satya ban ïaleh pyrshah ya ka pop kalam roy ha ka ne ka jingidu Chris jingidu bele ngimla ban ïaleh pyrshah ya ka pop ka jingid jongi ha ubele ka jingid jongi ha ubele ka de balong kam klein bor ban ya kata ka jingkwa ban le pop te ki apostol ki lasgauto lada kimdon ka jinglong ubele ka jingid ubele kimla ban map ye kiwe kimla ban ïaleh pyrshah ya ka pop namar bale ka jingkwa ban pinhiar pot ka jingkwa ban le bein ki we ki ba le bein ki kalong kam klein ha po jongki bad ka jingkwa ban le pop ban bud ya ka jingsna ba jong ka pop kalong kam klein ha po jongki te ban pen klein ya ka jinglong oble ha po jongki ban pen klein ya ka jingi du jisu ha po jongki ki de ban roy ha ka jinget te ha ka jing to lord jongki kila pai shau jisu bad o jisu
ka jingi kai jompi kalong ka bade henre ngimla te yarap yangi pan penroy yaga jinget kane kalong ka jingkar pat kulung jingkar pat kena bad kila kelalong kum kulum hakamatu Jesu ai hangi pensle yangi da kane ka bon kenampa ngilaban light luit badu Jesu ang kum no lada pidon ka jinget kat bahe kum kat u simbai sinapa pilaban jinrat pilaban vengno yau so ding linked core pilaban vengno pilaban penduno nadu try yau ding so linked core mulberry tree kaya ka jinglong jong uni uding kaya ka jinglong jong uni uso hakabastang kalong ka bali karong jong uso balong kumba bali suki pasuki kadbanang i kakelalong kabasaw nangda kabakadu kan kelalong karong iyo bali basaw bat rong iyo kane kadeka ha ke time jongi barang edon uni uding so linked core badngi shait bam badngi shait yui kinna enda kilade bam baro ke kemajong kiru kalong kakela rong kishindur jongki baro kumbata lipstick but kai kaba ujisu kran lempa uni uding so linked core jisu ong kane kalong ka bor jongo bamen bor jonga jing sinyo kum gi nong patai ya ki nong to ba kuit ki ong kane kalong ke jinglong jong uksuid haba waning ko ha ka jingem jongi ngem sautu bade uksuid namar upeni ya ki baro ba itnan uwan ha ka rong bali sautan suki pasuki ukring yangi daka rong basaw bad haba ngistang ban ngam jilliu hakata ka jingitan na jonga jimpen shoy jonguk soy ngistang ban yo i ya ka bayong kalong ka jinglong ba mahatam ha ka jingim jongi ka jinglong jonga pop padu Jesu ong kumno kalong ka bade kadba pidang im ha kene ka perte ubammen udam penshoy yapi da born jait ki rong born jait ki jinglong jongu henre lada pidon ka jinget kat usimbai sinapa pilaban vengno pilaban bretno yaki shadu shaduriao namar ngi sautu ladangi peit binia ha ka bible ujisu ula maham ula domok ya uksuit ula pa yakiksuit shaduriao hangne kala shai kadar haba ujisu ukran shapang uding so ling de kor ukran ba kane kalanga dakashin jung uksuit kane kalanga dakashin jung ubaman ba de lada pidon jinget pilaben beno ya uksuit pilaben beno uksuit kan ban be uksuit ban light luit na kapop ban light luit na ka jingdom ban light luit na ka jimbeta na ban light luit na ka jimbamla ban map ye we pan pidi ban pin ro ya ka jinget kalam ro ya ka jinget u kishikurim kimla ban ya map markelia ya ki kun kimla ban ya map markelia ya ki himmen ki para kimla ban ya map markelia ya ki barjan marpa kimla ban ya map markelia bad ngimla ban sange ban pinsho ye kiwei henre habangi don ke jinget haba ujisu traikam hapo jongi ngistang ban beno ya uksui naka jingem jongi bad haka daka bor jonga jinget daka bor jongu jisu daka bor jonga jingidu Chris ngila ban job halar bun jait ki jingsiniu ko himmen ko para ngidon hapo jongi iwei pa ro uding so linked cord ba pinshoy si pinshoy yangi ba pinshoy yangi ban laptop ba pinshoy yangi ban pinshoy de ke jingem chongi ve ba pinshoy yangi ban yalam ye ki we sha ka jim bakla ba pinshoy yangi ban ngop ha ki jing auri ka jim brai ka baharu kom henry
ladangi don jing duai ladangi pen khalai ke jing duai ban ngin sa job nakata ka daw habangi tur shaki ba halor jongi banong sna bha duai ngadon kane ke jinge ki ong duai mapi duai rosary lake mass pule bible knamba pin roy ha ka jinge kalam da pin roy jinge ngim laban job pyrshah yauksoi ngin duai nakapinda kane ke jingai jisu be it karku kardo yangi pensle yangi pen kantang yangi pen khala ne ke jinge jongi ngidon bun gi jinge ha ke jingem jongi ke jimpang ke jing shitam ke jing talot ba bun chai ke pop ha ke jingem jongi knamba draka bor jome da ke jinge ka ba klain ngila ban beno yau bamen uksuit na ke jingem jongi enyaro ya utrai Jesus Christ Junam la junam, amen.